Kinong tray ka Jaintia Hills Autonomous District Council hakalama jo ka Jaintia Hills Autonomous District Council Staff Employees Association haka henry tray kunai wing araja apply kila yami lek tray da ka bapong jan yong renti kentai bat senrang kum kadak ban penpau ka jing skusi jur halor ka jing bampat yo tulop ni yo kanu ko kubor na kibor bahalor wat hadien ka jing ki badang shan jongki ka bala long haka south tray urisau araja apply Kinong tray ka GHADC haka porsi teng sngi kila yami na lagi kamera tray kam jongki mat syong kelan mengor biang haplau jongka office tray kam rengkat ki lama yong balate penyeng haplau GHADC. Presiden ka GHADC Staff Employees Association Johnson Porman ulaong bakum kinong tray ki penpau ka jing sungsi knang ba kinong mikmat kin sha score ki jing dawa jongki namar klem ka pisa ka jing em kolong leng alupa. Hadin ka to ka jing ki jongi ka bangi syong kelan mengor hang ne ngadap lagi jenis kia ke bejur ba umdon kibor ki halor ki wan ban keren ban pensingan na ka benta kata ke jenis kia ke jenis si ka ba nyimat hang ne kum bangala yathu hi phi ba thaga to ko por ka ba phi ban ag sautri ngala yathu hi phi ba kum ba speu banai klem yo tolop te hadin kata kawan pade kata ketolok sibnai kejong Januari arjar arpolai te dina kata kedau ba ngamla klem da penpau ya kejeng skopsi kebajur namar bangaliu umdon kita kibor ki bahalor ki bawan ban penting ni teka dauhi kabangi hong ki sopti bayong kalong bangi ra ru ya kalama bayong kalong kum kadak ke sopsi ban penpau hakmat kini gelong yalam be ki jongi ki mengaladit ki bangi ladep jit hadi isnin ki baladep ban kerpat iki bikin skobha ban ai ke jingerap ini sobha ban nyerap ini ko sarkar baik ke jang te kadau hi ke dei kumbang ala dep yetu ipi klem ka pisa ka jing imru kala pisa balalan alpa hadin kata ngila tips kem ba kibnai nombar disembar kila poi Disembar no lapa ka Christmas ka long hajan sakat to kan esi kijing don kam ki babun hakijing ki jongi te deina kata kadau kala pelong yengi ban ki khore kumne bat pandrai da kowe ki jingmot pangin panpau biang hakmat sarkar da ka jingteng ki jongi manra ke kila mayon kumne dan nolor kata ke exam ba fer ki kondisi ki jongi kala apoy kariniwal segi school ke school kon ke uniform ni gum ki nong tre sarkar ni depend ka nak tolok lada ke sarkar khusus kap menti kamla ban siu ya dia ka hok ke jong ke bangi de ban pedia ni siam jing ban renew ya ke school ngayai pen sebab kumne siap sarkar kum kinong tre jaga district council ko sarkar singo bhai is elem ke ni kinong tre jaga council lajan sans nem kan thi kane ke jing sa teng ka tolok jangi khandai speu banai kaya inde haduk minta isna nadu arjar hak kendai haduk minta kane ke kendai speu banai kaya sare te dena kata kadau agar pat jor ya ke sarkar ni kim kinong tre hijong ka kausil ni kerpat jor ya ke sarkar bagas kauha ban wat kilat kelenti hak ban perskau halem ini bangin yo kata jingkemen ke jingkau bha kumba ki perlo jingi ki WIR ki ba tre hikam sarkar ki kemen niru ni kwa ban yo ke jo jingkemen
te hagajo ko por nga kerpat juru ya baro nyamut ki MDC sorry ya baro nyamut ki MLA jongi ki bala chajit na rilum jantia konom mi kmat bi jongi kumba pilio ke jing ik nau pai ba ka rilum jantia sngau ha ailem ke jing jong pi shangi kinong jantia kamta mi kinong tre jong ke disi osi ni legit ki pida ke jing sngau ha pendep ya ke kamram ka ba pidei ban le bha na ka banta ka jongi ki bi it bathon jong kerpat juru yang MP jong ubadai nan rilum janji nan MP jong ke parlimen MP jong ke Raja Sabha kibadai nang ni na kerpat juri pisa sngeu ha kener la ke tidiang timon ke jong ke ya rap lem ke ban penyok kloi ya ka bainong jongi kinong tre ka council nila ai ke jing sini pirus sngeu ha ban kan mau lem yengi kumba pi don mentah ka bor ngakarpat juri pi sngau ha kmi lem ya ke jing ka ba ka council ke jok pi kalaman lajan baro san snem ngamdo dei ban yathu tam namar nga tips kem ba kini ki baro kilong ki ba piro pila tip kane kade ka khubor ka ba nga pasyat siya ka sorkar nga request lo ye phi namar ta sar ngau bha yarap na kloi yangi khanang bangin yo yak men kum ki bai ki para bai ha ke jingi dai bat kini ki MDC ki jongi hang ne hi na ka por siya ka por ila pen pau ya kata ka jing sem lanot ka jongi skeu hasa ila pen pau so CM ni ju yai om kum ne skeu hasa yarap bacha bagi staff jongki kin mat ya kena kecing kat kena kajing ikan duk kajongi bat ke isi apa kajing lam o matham bor sibat kum CM jongi hiju ekran nak por sekor menshwa ndrei mental jan system tam itu te yimsko tip su ban pau ya kata kacing ke bandere namar ki CM ro la tip te nilai ki staff ki sudah lagi no haba tip por yo ihi dan lagi jam kemar jangan kacing ke jam te ngapla pat de balai uhun ken ban pej ya kane kacing ke bandere lama ta ladai yo ya usok ka jingkermen yinum kwa hero ban yaki rei hadin kato ka sautrik ka bangilai song kalan mengor hang ne kamdo de ka khobor ka bangilai yo na khobor ba dana kata ka daw ko la prolong biang ini ban yaki sai sin kumne kumba bat ya kata kajing yaki ka ban sapteng ya mentahi 4 lak ban rai namar ngihap ban pej ban up ban yasha ka kabor ane ka gijing kular na kibor ki bahalor ha ka jing ide bat kene ka jing du tolok ku jing ka jing sa teng jong ka tolok ku jing kendai speu nai kumbang la pun pau men ne ngasngau ban ai kublai kinong trei ki jongi hi hapo council ba kiai minot top ya kata kamram ko ba kidei ban pendep ha office kam ju don ka jing thut jadi kam jong office ka jing trei ka long ka bejai bejai ju don jing bat mentah hiro ka ski ka jing trei ka mene step ilawan ila sedang ila ka jong kamram bat hadin ka khat arbi anda la poi khat arbi je ni sedang menimi lagi kamera ka bangi syong ban pen isya ka perthai ka ngi jue ka bangi mat bat mentah ru pila ban lei segi account segi finance department
Kinong trei ki badai jongga account department kumbala penskau thu hi da UFAO jang kidon kam ban penjat terki ya kam skau bahap pelaj ni ha pelaj entah kidon ha kam ram jong kia trei la kam ram ni ki bubun melang pade gedang la ban da ke jing pemban se ni hap hi ban sange trei kam sipha